Kaseng samla Katolik Umran Circle kabahap apo ka umsning parish menta kasngi kersau terik urisau kala yo bersedangi ka annual youth sport meet arjar arpuar hamadan ilakai samlem. Kani ka sport meet kan kul asyai kasngi kabal awan banisim pentari ke samla ki unit beper ki bahap apo ka jinpe jingkmi jong kaseng samla Umran Circle. Kaji ilakai kani ka meet ki kentup ka football, cockfight, mau point, tug of war, bat kiwe. UMLA ka umsning ba Jason S Maulong lawan berpilih pajba ikan kamit hakajin don lang presiden kaseng samla Umran Circle usamla kiderios tkar ubalan si imli kinukit kam jo kaseng samla umsning parish bakentop yo samla siam warjri bat usamla kit bok thaba bat kiwe kirang ba hakate ka singpli ketika sport meet au penlong suara kajin lakai football hakabala ekon suara ka umsamlam unit persya ek umran yang berna unit bat ka umran yang berna unit kelalaan pelimno ek umsamlam unit daar la kawai. Ini ka annual youth sports meet jong ni 2022 kawara ka ke jingi sutunat para mapi nama teng nangim don kum kini ki program nyebur kam halala ka kam ila hala haka puli puti ne kum hanu ko ka kam mapi train na kanu kam pinak puli na try ngimyo ban kundu kum ni kani ka jingi kundu kum ni kawara kata ka jingi sutunat ka jingi teli kumaklan ibu mana undi tak kam mensim teng kani bani kilan met ka dai dong kam namar nginang day kata kereta ba idey ba nginang yo kata kamet basat baklan namar nang yo kamet kasat baklan demut ka jabing ru kaklan tinggal kwa mapi kini ki samla ki badon hangne kini participate kini ki program ki baper ka ngatip bang apa yang ni kadang football par ngasutu ki don ki activity ki baper ngasukwa pade hapo bhi participate kini ki activity de bendon kata ka jingi buram iwe markelia kata kerja nuksang ini berpen ia barokai ki bawan pekai ini ki hep ki beret ngate bersibet kan sewan pekai ini mah ki nang di nasional ni ki perlok ki projor ini pen ia kata nuksa ke babha par nget bakan ne ka annual sports meet youth sports meet klade lupa ka bajog par nget ba nakani ka zone 6 nadu kinong ki kam barokai ki badon kadi ban perlong kum kini ki program naka porch ko por kum ki sports kini ki program ki baper ba kini ki samla jongi ba kini laj nakano ka jing snew jong ka partai bagi yo ban wan hang ni madan pen iga sap ka phong mo don na preng jong phi ba masukwa ban wan hang ni la kai men len nu compare kata kasukwa ba pinya ai ba kat ba phile phiden ai ba ka mo kata ka hard work mo kana nado men sim kata ka jinga tray lang kata ka jinga don lang ka jinga 8 lang ka jinga pet lang te kum kani ka program na ka post ko bor ngidi ban organize samar kan wan ka jinga teli mo ngidong kam ban ngi teli ka ni ka por bar nga ngai ru ndai tang na kan ka zone 6 ma bar khot ki ba don benta ka ni ngai ka de ka program ka bla job to nginang ya pelong nga don senda ba phi mo ngamle shi nga don senda ba phi na mo nga kwa ba phi ki youth bakat nang ya kisngi pinang keu ha ki benta ki ba per kano ka benta ba phi mo ba phi sutanat kano ka benta ba phi dan ka jing thu